Parlok be menta sachisin nga pediang subhai phi hakane ka channel banik blog hakane ka por nga kwa ban kren nga kwa ban penyo snyo ya phi ka tu kan nek dia dia kan nek jingkren jong ine ba un parti UDP de nei ba hajing shisha im de shu ban kren kumne mo Kachalong Parliamentary Constituency kamchim don MP shu hadin kajing khlad bakandit kajong Dr. Ricky AJ Singkon u General Secretary ke UDP u ba Tita Star Well Khan ulong bahag election MP ke Baladep ki pai ba klejit kajing start pat kelayo u MP u betibet pat menta ka kentiru don kam banjit ya ubreu u bala banye sriem kum Dr. Ricky wat unnumla banye rengkat kum u MP u bala khlad Kalong perkhat jom kipat ba. Hak beda bat ke MP election hi kalong totally different. Kabumut ka pair ba. Kim da perkhat ba ban sengap yo MLA lan yo MDC. Lan kim da perkhat ya ka parti ru. Kipet yo breu. Unu breu uba ikop bat ba ibet. Ya ka ban yakun na ka bantaki isu kibadai hang teh po parlimen. Kathong jungi kamdai pan ong ba ngele percaya no mo abang ong ba ngele election kamut ba ya percaya no ndai kalong ban ya sei ya lagi jong ki nya gi juta mo ban sei lau jong kortong kamu lau jong kandidat ya ra mo kasyong pa ipat ba kan unu kandidat uba kam iman ibiang namar bangin dei ban jet yo no khamat daga jing sngo mo daga jing sngo ndai ni hab ban jet hi daga jing start kum bakila pen i pai ba ka last MP election ki jet daga jing start sisa ni yo MP sia u biang na dong sedong riu ba bengi isya ba ulong bobet kajing kren jong ine ba persya ya ka Voice of the People Party kat kum kajing e ka jonga kat kum kajing perkhat ka jonga namar ba ka Voice of the People Party ka kloi bha banjit ya ubriu ubani khun ya gane election MP Shiteng Samoy ha kajing klatno jong di arki sengkon Henry kat bagi ne kiwe ki parti ki klem pat yo ya ta ubriu uban yeng ane ta ubani khun ya ka election MP tina kata ka dang ong EP ine ba persya ya ka Voice of the People Party I ong bat ibatai nga kat kum jing suthuk ajonga namar ba ka Voice of the People Party bakal yo ya ubriu teu ne ubriu pat u yo I ba ka jing bakla jong ipi ba banjit yau bat skem marbo kanai ka jing shisha kran to perlokan ipi kendiat ka Voice of the People Party ka kloi baha ban penmi nai DR bat skem marbo te kata kalabiang bat ki pai baru kelahun Henry kat bagi ni giwe ki parti kum ka Kongres kum ka UDP kum ka NPP kim patla ban penmi yaw tau kortong lani yaw tau briu ban ikhun ya kan election MP Shiteng Samoy ha ka jingklat no jong idi arki sengkon kim la ban penmi balenga ongai pi kim la ban penmi ki ong ap shi ap ngin sa epet ngin sa epet shwa ngin bishar bha shwa ki ong kumta nga ongai pi ginesia em ki parti ki lightly em ginesh ki kwa shwa ban man kan shot ban man tan rak ya Voice of the People Party kata ka jing sha kran namar bagi kim sutana ban pej ya ka jingjit jong ipai ba ya DR bat scam marbo kim jus sutana ban pej ginesia ki parti marbo neu briu umnut ban bin persya lane ban kan tok persya ya DR bat scam marbo ngalatip lupa ya kan ya nakata kadau upen mi nakane ka kantin bokuran ongkom ne ajing cisha kumpi pai ba pide banjit ya ubriu balong kumi di ariki sengkan ha balei ongkom ta namar ba imhun imju hun dia ka jingjit jong ipai ba ya DR bat scam marbo ngalatip lupa what you talk ngalatip lupa kani bro kade ka jing bumhun ka jungpi ya ka jingjit jong ipe ba ya bat scam marbo kata ka jing syakran watang uta ubriu ban yakun ya kani ka election MP ru pimpat yo ya tau briu ya no pin peniang watang yo taro pimpat yo Henry pidang kloi ban tuklar lani ban penbet ban batai start hagi we ki party kani ti bom yaham Snubha ban syong snubha ban yang lala ka jong ka parti kumno ban ya penbet nga ongai pi ba snubha ban syong bet khop hala ka jong ka parti hajing shisha pim de shu ban tuklar pim de shu ban batai start ya ka jingjit jong ipai ba ya I bat scam marbo
iban ye khun ya kan election MP hajing shisha phim de shu ban tuklar wat juong bai pai ba ki de ban jit bha ki de ban jit janai yaw nong mi khman kamut kane ke jing kren ke jong PM ka de ya phi hi ba phim hun ya ibat scam marbo iban ye khun ya kan election MP hajing shisha haba ka parti hi kala ibit ban jit ya ibat scam marbo kata kalabiang kade kata ka jing bumuhun ngajong pi ya kata ka jing jit jong gi pai ba ya IDR bat scam marbo kata pi pimnut ban pen pau da ka ba shai plak markmat ya ibat scam marbo nga ngalas thu ya ka jing long jong pi ko ba wajib penbit bat pim de hiru ban batai start lane ban tuklar start lane ban penbet ya ka jing jit jong gi pai ba ya IDR bat scam marbo kata Peace ya ki parti lightly Congress NPP UDP PM penbej-bej lala ka jong ka parti wat ya ka parti ka jong piru kat hadu mentaro pimpat yo yaw kortong ban yeng ban yakun ya election MP pimpat yo denem de penbej choy ka ta ken wat choy yo ta ken kumno pikloi ban mentuklar ya ka voice of the people party ba ka VPP ba kadang bakla ban jit yaw tau nong mi khmal ani yaw tau nong yakun election MPพี่ดังบัดไตกิไปบะตัวยาจิตยากิบริวคำสตัดเนจิตกีพี่เนหาบันบัจิตยาพีนังสุกบัจิตนั้นนังสุกบันไอเทบุตรชูกันนะ